Ka All Jaintia Master Rule Workers Union kala berngem ban pelong da kajingra ke Christmas Hakmat Secretariat lada ka sorkar jala kamla ban pun urlong ya kajingdawa hapo ka shipo trik no pra arjar pesan. Na kaliang ka union kala pun bor ban pentre kam ya flow rate but ka variable dearness allowance VDA ki balong kat kum ki kendon jo ka minimum wage act 1948 na lor ki wei pat ki jingmentoy ki ba ki de ban yo. Unong ay buat ke union ubak kru el parian lapun pawi ke jingsngo benyau halur ke jimbom bu renti ya ki kendon an bat ki hukum ki baladon lupa da kabak dawe ki mat ki baya daya bat karta syong tha jingi nong tre master rule ke jimbom yo shuti kha khun ki nong tre master rule kentei wat la ki hapo ka maternity act bat ke jimbom pentre kam ya ke employees provident funds EPF act. Ulo ong baya kanika rai la shim ha kajing elang jogi nong tre master rule na keleng gejela ki balapun pawi kajing sengo benyau halur kajing bam shim kia ka sorkar ya ki ain bagi hukum ki baladun lupa lapun borengi bangin shim ya ka senjam namar ka sorkar kala pulam ban wengi kajing jongi wat hadin kajing kerpat ka babon sien ong uba parian ni kermen ba menteri rang ba ka jela u konrad ke sangma bat ka kinhun menteri jong u kinle ya ka badan kam ban wenge kini kijing ka union kala keno bagi officer jong katanan ki klumar jingmud ban pentre kam ya ka hukum jong ular ke jela Meghalaya balapan mi hau arjar kendai ka ba ong bakarta syong thaj kam de ban palat ya kan ribusan senamerta kani ka jing berten pelong jingeki jong ka union kelawan long ru hadin ba original commissioner EPFO Shlok ulat ho sha chief secretary hau bana yayong arjar apsan ha ka ba ulapan pa holor ke jimbam pentrekam ya ka EPF act ni kermen ba sorkar kan khot ya kren namar bangim kwa banyaki persya sorkar Henry lada ka le bam sutnyo kalong kumbangi syak pun bor banyaki ngila ra ban rakhi Christmas hangni hashlong hakmat secretariat ong ubakru kat kum kajing batai jong minimum wages act 1948 nang tapat ke retirement age ke bangin syong thaj rebusan segawai ke EPF employee provident fund nang tapat ke maternity leave and benefit kilong kebe ki ban kha khalong ki master role kini gidai ban yo ban aibun yai khalong na bantan reu banai kini gidai ban long bat ki shuti bat ka jing seo te halor kini ki banta nagane ka meeting kani ka jing kando jongi mata kasngi itarwa baya kani ngin simno karai kumno pi perkat pipediang ne ba ka sorkar lang ba ka lebor kiong ba kamarba kadar jo ki marba mardi kala hirai hayo han pipediang ne sisen pipediang nam pipediang te halor kani ngindawa ya ka sorkar lang ba chief minister ban penki ban intraikam ya ka VDA bat ka floor rate nado stik Oktober arajara pulai ka floor rate sisen sansnam bat ka VDA asin sisnam bat ka nega stik Oktober kadai ban traikam ha kini higisni himanjur nayam employee provident fund EPF kane kadai ka hok ka jongi katkum ka jingta na kata ka an jong EPF original officers commissionerate jong office kepada Shillong ulai jingta jo chief secretary jong ka sorkar jilla badai ban menteri mardor kerki no ya kane ka EPF shabaro ginong tray masterol bat ki casual workers halor kane ngitarwa phi ki masterol kepada hang ni ba phi manjur ne baga EPF kadai bantrai kam ka sorkar jilla hangi ki masterol himanjur nem to kulai sibul casual worker di trans sorkar bat ki wei idai ban song thai hapo
jong snem re pausan snem halor kane ni nagalyang jong ni tarwa pi tapi pediang ni kane ka jentar ujing manjur dok governor ne pin pediang ni kasan pras ne ba IG officers ne ha jong governor na jong officers jong governor to governor tengin insime ka rai bagin ong ni ka government ba governor ula ai jing manjur bagin chang khain represents nem pantrai kam hok ya kane namar ka dai ka ain si sen bala ai manjur na governor pediang mo tenang tapat idai ben yo shuti namakin yo ai bunyi khon bat kapataliti usanrang lari lok ka kurim jomu yo khon idai ban yo shuti khat san sngi na si banai bat ban riban sumari kelong bat ban seuro ya kabai nong sngi kabai trai balla halor kane ingkar pani ka sarkar yo chief minister ba pantrai ka mardor ya kane ka maternity leave nagabanta reu banai ban yo song bat sumari kelong kuno biar sim darai dimanjur ban pedawai kita nangta menta kadai ka a Maclear Regular Casual Worker Scheme 1996 to cabinet hajing alam jong chief minister Conrad Sangma ban kun hon menteri kala ai manjur ban menteri kam ya ka Maclear Regular Casual Worker Scheme 1996 kabalong an berkilakan tay yang kata ka jing batay na kita ke ministerial staff osnam ajar khanyaw halor gani ngi nagalyang ka jong ngi garpadio chief minister ba tray kam hok ya kani ka ACW ya kita dibra tray chief house nam shaneng dai ban tray kam hok mardor namar ngila ap nado khaknai spa khandai phungre wala long ai mentala palat jika ar khandal ganjo lai husnem pantrai kam hok nano di December di priang nam priang ka bagin ai jing tho sa sarkar jalla so chief minister haga jo ka por ba pa ye ka personal haga jo ka por ba pa ye ka finance ba ye ka ne ngin ai de ka ultimatum ne ngin ai hado ka snow trick ni banai December usne marjar afusan padai ban bantrai kam no mardor ya kini dihukum कि बगा सरकार जल्लाही कबापन मी पंतrai kam no murder hapo kasi thau tarik jomuni benai Desember 2000 di priang na priang ladia ka sarkar jalla kanam पंतrai kam ya ka ne ka jingkar pat ka jongi hapo kasi thau tarik Desember 2000 ka pendi ba ka penbor yang i bangin sedang dan kiwai pat kilat kibanyaki nada kidai bangin song bangin sange traikam nada kidai banwan seselong ne kidai ban pelong ke jingyaki haki district headquarters jongga jalla barok kawai ngin sedang banyaki haden ke 30 Desember 2000 kumno pisngau te ngikerman bo chief minister Conrad Sangma kemudian kemensim ban isnai banyarap ya kinong trimasterol ki asa ki aganwadi ki helpers kinong giwaipat kinong tribal kemula pan ida ka kam ho arjar khatra ban penkir ka bay nong si ngikerman ro menta kajikarpat ka jongi haden kinegi haswa ka 10 Desember 2000 on peti sisa dagat kam ngindon rekap dak chief minister ngin kersan barba ya kani ka jing ang no bataman sem jong chief minister kabiang nambiang tangi kerman ba kumbangi manai ningini na ye da kaman sem ka jing shet ham kading ka kamet da kaman sem jong i kataru ka jo kanyai sang sarkar jala bakin pentrai kamah ikarman kumbapai mai na ye kumta ninyo ya ka hok hadir ka sithau tarik
jong ni Desember ka sarkar kan menteri kam bad ka jo ka por kembang iong ba ka tibriu ka tiblay ka don tibriu menta ong ikarpat i baro ng tray sarkar ki officers ki staff long ki bakhay korro ya ka long briu man briu ka jong tang tibriu khan korro ika long briu man briu ka jong na tiblay ngidon andrai pentrai kam hok ya ka kajing batay kajing seneng bat kajing hukum jong kata